Kakasi New Vibes Red Door Production haka jingnya terelang bat ka tunein.infotainment rangkat bat ka Hills People ka penbena shapi ki paiba bakan don ka jingkhot na ka menta ka jingjit ya kitten shop bat puron namta ka we ka film kasi ka bansa direct dau ba wan prang ke dingdo ka jingjit ya kitten shop bat ki puron kan long haka live we terik ubenai leber arjar kat pra nadu kapor khatwe beje saneng ha Kasi National Darbar Hall Maukhar namta ki jingtip bakhamnya Sobahaban phone hakini ki nombor balapan i hakini ka screen harum hakawe ka jingjak bashar kei ka balaja ne ka no paisngi kumpa sautli ki ying kila ingkhong lut khat hadin ba ki thilik ding ki bala klang ba kila bamdu eki layo jingtip bagane ka jingja kala jata na ka daw ka jingthei jong cylinder gas ka bala penungkam hakawe na ki tei ki ying kani ka jingja kala ja hakapor khat arsteng ne ka no paisngi ha MECL sweeper colony block 6 jongka MIDC ha umyam layo khuboro ba don bokpat ba umsham ladon kano ka jingja ka basusi ne ka jingmen saw jong ki men simbreu lanyo tang ka jingkhong jong ki tei ki sautli ki yeng henrei umsham layo pat ya ka jingtip ka batikna halor ka jingdu jong ki tei ki yeng